Te ngapedang so bahaya pi barok laingut ki doktor na Robert Hospital syakani ka jingiakren jungi te bale film sedang na fi doktor Ardent penitu elade ang tangin sa leche doktor Naki sa doktor Naphiban. Te ban supin itu ilade nga kerteng doktor Ardent Kit Kupar Dkhar nga tray po Robert Hospital kum ENT Specialist nga tray hang te la kham slami no do stem arjar khapra stem arjar thopat ngayo sponsorship na kanika KGP sinot ba ngayo puli kanika lan ENT stage po Christian Medical College po galur na wan phabyang part no stem arjar pulai bat mentang ayo kan sedang kanika ENT department po Robert Hospital nang pati polok jangai doktor sian awar Kublai shibun doktor Nakipat Kublai fikang kerteng jong ada Dr. Nakisabeth Sumer wang dental surgeon bniat di dental department of Robert Hospital ngalatre hang te mental ajan don hilai asnam stengi ithalai tengah konta si doktor Naphiban mga di Dr. Naphibanroi Kharnaior ngala join ang te po Robert Hospital na do benai me jong news nem but the specialist ya ka ophthalmology lani eye specialist and ni dang shus dang himentai ka ni ka department hang te di menshwa ki dan tang kini ki optometrist bagi pan bansara in rementai ni kemen mo bengala yo ben join lang hang te bengin yo ben sedang lang ya ketika department jong ka eye hang te Robert tengah ngotenat cibun bapila ya pelait por bangini keduk kumni bat kumang arju batai shwa bangin sedang di podcast tu balai bangi kwah bandon kum kini ki discussion kan long ba kan mentoy ya barok kinang sngo jungi kamtam ya kibriu na nong kendong lani ki bam so tho ka ktin pareng bat ka ka ba penlong khuslai nga kalong ya ka koi ka khya mar koi ka khya ka kta ka imlang sa alang jungi barok ti nadu badang klung hadu bingin temen kumno ngin nyaroi ngin nyapa kanika jing shat jing klein ken ti ngi kum ka aroha choir bat ka aroha music and cultural society ngi perkhat kumno bingin pendan kami laki sap ki phong ba om tang bingin roan rengin le nam takajet bin riu ti ini di jing pyrshang jungi berret ba ngi kwah ba ngin pynmih pisa la kementaki ki Nongpang ki beduk ti la ajing mut ba om tang mengin le concert rengin don kum kini ki jing ya mir jing mut ki jing ya pleu jing mut ba ki briu ki pas ngap ingi kin das ngap shisha de ka shkor ka ba yos ngo bat begin le bangin nom long klut ba ngin nom sabit kin ti ngan sedang ya kanika ka jing ya kren jungi ngan sedang ngan Shillong bai kumu riu madan mo ngan kli ki jing kli ki ba le se ki bre ki bam tebi bang ki dawai de shin kin kli te kat kum ka jing su thu janga ki ong ba ki bniat ki long ki sentinel lani ki guard lani ki pulit jong ka jing ko jing khia ti doktor Naki fi bila ban menjur ya kata hoi yang menjur ya kata kum ka team most of man ka pon wan si ong ka jingko jingkhia ka stang na ka shintur menta sha bangin ba mi sha ki long baro ka stang na po shintur ta la dangim shimkhia ya ka jingko jingkhia jong ka shintur jong ki bniat jong thlie jong ki do bniat baro ka kta ba ya ka met baro ko wei mde tang ya ka ne ka liang te jong ka shintur ti ka ka ba yakinong sngo jungi ngin ong ngin sedang lagi kelung ki baret mo ka ba ka kendon ka beneng kong ka bangila ban shim ya ka ban sumar ki bniat ya ki keme ka jingmut ka pin phila ban ai te ka baning kong ka long hi khlung na do padang kha hi ni ha ban ya pet bhate hi ki do bniat baning kong na do nang tai na do ba kha ta de ki la mi ki bniat jung ki ro de ki la sedang di dotte no bottle te ki dan ka tu pi ong nursing bottle syndrome ketu em kade daki khlung chan me diki layo thia te ka sakut em ki dut na po ki bniat kum to tanga trai plaju iki khlung ki badi dut na bottle ki yong mai na jurong ki bam khnyang ba te ketu em ka jana ka tu ka dut kin ka ba sakut orjan mit te ki kimi ki pa ki la ban ne kuni por ba ki la weng layo thia khlung ki la weng tu bottle ti ki ha ban shim di kinja jan te jan sala ne some kind of kum ki jan
handkerchief kum tu ki bajam wi hai kum tu syunyat malu malam tu tang pin khoi itu kabas dang kede kata da la adap iklung kum tu ndreu benai la mi bnyat kum tu khendiat pen khoi man kasni padde raman ong pendon kam ni ki jing bnyat de ki toothpaste tang balong sedang syate tang ni ki jan pa i hadin suki ni adap shi snam ar snam pen hi kai ki ban shoot bnyat hadu dik adap lai snam sau snam pilai thu bi nang ban brush nang ha ban shoot bnyat dala de tas ai la de ki bikin brush again Ti doktor kan ngai la di bo shi tom bniat ba te ka wei ka ba nga syam ba ngidi ban le ngidi ban minot ban shoot bniat om tang ban step ne min me job ban tiar kinong kum no halor kata ngasoy habe kata nama baro shis ngi la e ba gila e krani ki bre ta ka shinto jingi ka pli ka khang me man ka por ta tang ki knyang jing pang ki barungan tu ki babun ba mo bon ki bre ki sim sting ya kata ki ong me ba shub nya mstap la biang ya ka bajen mi ki klan tang ba ka bajen mi ka ba kham kon mo nama dala jen mi da fila athia ki tu ki knyang jing pang ki bran tu ha ko to ko por ki trai kam ba jen mi ta ra jen mi da la da bam ja kum to shopping tia ka ba ba shub nya the doctor kan dia nga kwa ban kli fish pang ka flossing let's say ki bre ki la banum tip ka flossing ka de ai phila ban batai kin dia hoi bon ha ki bre ki bam te pe kata ki bon ki ba ong tang la shub nya la biang dan kam man floss mo te flossing am ka de ka wei ka ba longkom no badan kam hate namar ko man tang shub nya tang sha jrong em the new floss pat long sai it's nongkom no Hoi let's say the fi batai u floss do e na mar bon kim tip Hoi. ta u floss do e but haki dukan do fin pinum shem me ki kan bon si yo na pharmacy Na pharmacy. the ulong thread like material there we have ban done two types of floss way belong continuous thread like and way belong kinja toothbrush like tama most of the type the nga prescribe hi ki belong thread like na come easy to use Hoi. the floss but it helps kayarap hate hapor ba dabam jing bam piso thole de sakut bet Sakut di kham do. tam mo phi bam kini ba kham e kom to te de phi penan kam do toothbrush no mi gitu te ki pon ki pe ki ong od tundung do toothpick Hoi. tang ba kato te kali Lani do upin nge iki bre di Hoi, kipin katali te nai kran mo that is very bad Hoi, the floss is the best thing Hoi. pi haban use the floss ban wengi ki to ki ba sakut ken te komentan teng mbe ban ong man ap hadu ban da sakut ti ki jing ba mo Hoi. ban penan kam to floss man kamiet ngasi ong ki patient kum to de fila adap shu penyan penan kam sa floss ti dakile kum ta nga trai kin duna ba ka jing bam knyang iki duna bon ti nginum dan por ban ye kran thani ki ibu kham jilio ti long ila sedang shona ka bniat ne ti ngakwa ban kli pade na i Dr. Ardent ibade ENT Specialist ti doctor ENT ka kamut kumno da ka tin paring bat pinda batai ka khasi kamut kumno ENT kadika taka specialty kabangi peit ya ka shkor ka khmut ba di rendang ti ba ki Nongpang ki wan yo kino ka jigstom ka bade lingba jong ka shkor ka khmut ne ka rendang bunsen ki wan ki liwat ya kini ki ENT doctors ti ka phi ka balenga kli namar bang ye kran pang ka bniat bat si pang ka jingko jingkhya jong ka suntur ka e ka ba panlong nga ban kli pat ye phi ka de namar ba hakapor bangale chevelo ki bun ki briu ki ong ba ka cancer ha megalaya ka ade ka bajur bha ti phila ban ong e halor kata doktor te kata ka dei ka basisha ma hakani ka ri India jungi kadai ka jila meghalaya jungi hi ka ba ki khambon kini ki Nongpang ki bio kini ka jingstom bampong ne bangi per kelas ka tin pareng ki ongka jingstom cancer jong ka rendang kata ka dei namar ba ni smart palat ban bam kwai bam tempo bam shun ban bam duma ti kita ki kta ma kini ki kta ma kini ki jingstom cancer bunsin pre bitang namar ba ni smart palat ban bam kita hoi ti kai ka papen kli nga kini ki jing kli ka long ba ki bre ki clench lur bha habang ye kran chipang kini ki jing bam kwai ka jing bam se yu kwai bat u duma ti ki bun ki ong kata ka cancer te haba u bam bam lu yo te ti ki clench lur halor kata te kai ku ba pila ban
nalor kata doktor. Tapat kidon kita ki bangi khot ki genetic predisposition kabamut ba kade hi kamet kajong ki beri ta kidon kumbangan ong shbon ki shpongut ki boyo cancer ki bosh pongut indon iwei iboyo kata kajing stom bampong namar ba kade ka met kajong i Dan kamet ni. ndai na kita ki shpongut kandai ngut pa kandai bit namar ba kismat plat bam kwai bam tumpu bam shun bam duma ke. But ya kata nga rangi tip shiny ki statistics. Tinga kwa pan sngewbha ya ki basngap ikani ka podcast bakin kin husiar bakin kin dashim khia namar ba ngai i ba ki pendan kam karukom ko bamdei. Pinya chalenti sesingkin pin pe ki bri ki shubya pathar kat shabalam. Ti kalong ka ika ba isi bat ka ika ba perman lam ki knyang jimpang ki jat ki jat. Ti doktor ka jing syam jong pi halor jong kanika jing bampong namar pi kom i dentist pi haban peit ki bniat bat ki shinto jong ki bre te ka jing syam jong pi halor kani Kajing syam jonga kalong ba boni ki bre ki dawan ningkong ki ong bet doktor la mi sut ka bniat ne ka do bniat mo kapang mentala art yo lai tio kom jam shu te dangala ek pet bahang la pet bniat ale kita sale kum ong ngisi ong ka biopsy ka to ngisi mi ti do bniat ni phale ta si ka to ni sala pa ka cancer ken oral cancer te bon sian nga klinik ki patient bele yu kalong hadu kat ne te ki ong be ba ki bam kwah ne ki bam raja ki thap ki dumai ki tu ki khoini ki e mo te danga kali no ga kom bam jong ki ti ong kam de shu ken si ke ten ar ken ten si kala palat ya kata ani ka lara ki bam kwai ka don ne em kata ka safe limit la ni ka bangila ban bam kwai klam jing shap ting bangin yo kini ki cancer ne pin advice be ba pin ai jing mut be pin ong ingi bingim de ban bam i kwai ba duma ya kata te ngam thara de ngala ban ong da mar bala long na do ki mendai thai ma ki la bu to kwai ba kum bi shi asno ti ki khana phawer sob ba da wan ki biro ni torwa do kwai shoni kong te kata ta adon ka snam jeng ki khasi de bingin bam kwai te ka jing bam kwai ke ek da fi bam yo da fi bam palan ka don bi jing ta ka met ka pha no ku kwai ro do da fi bam arkantel la kan tin si kum ba shi on dala de bam ka jing million bam kwai ka to ka biang teman ki bre pe ki la bam palat te la bam sau pho san pho kan tien sao phong san phong ani te komentau kwai ngi tep ki la ki phia am rumi sau tli ne henru ne pratli ki don ki bre ki bam shu itu ve na ka to ka sau ki la bam itu we papulon ki bam temporu arsla laisla ki ta shon si bon te ka to ka bon ki ka ching ta hoi tang na ka tu ti nga ai long nga ai focus lani nga ka long phang padeng ka cancer namar kadikani ke banga i kat sibangi let mentamo ka la nang jur ti nga kwa ban kli pade ni Dr. Nafi sipang ka khmat PP day ka specialty jong pi kade ophthalmology mo kaya pher kumno bat ka optometry Ophthalmology kade means ki haban late MBBS ra nang tan dala de pass MBBS we go into specialty tangi ki khmat means tangi ki eye mo we study in depth and then we can do surgeries mo we can perform surgeries we ngila ban treat ki jingpang gum ta de and optometry pade kade basically ya ka refraction lani kata ka ba ki study tangi kini ki badan kam yit khmat kum tu te ban prescribe yit khmat ki test ki don kam yit khmat ki don kam yit khmat em ki prescribe yit khmat kata ka de ka limit jong optometry but ophthalmology pade ka long kum ka de ka mut science bangi da puli mo ki jing shitam ki jing pang jing ki khmat kum no ban treat and then ki badan kam surgery so ngi la ban le surgery so ngi la ban point mo so kata ka de ka difference optometry ka de tang a part of ophthalmology tang ka to ka ba de chapang ki spectacles pang ki yit khmat te ki ba let pule optometry ki haban pule MBBS ne MM dan kam gitu kila after 12 I think after 12 science kam to kila opt for that BSc optometry ka jing ka ba PUE ka ba ki bere ki kendo kalang jong ka pang jong ka khmat kaliang jong ka khmat te ban ong gi jing ka ba ngayo ni ki bru hi menta kalong ba nadu ki nong kendong hadu ki nong sor ya menta hi
kila duna ba ka bor jing yo I jong ka khmat means kala don kam kila don kam yet khmat na do ka kata padang ret ha do bala he namar kani hi kade minta kala long ka penlong melin palat ya ladi ban use mobile phone ban use laptop ban use more screen time andam di tang kajing pen melin ngala manong ki beiru mo bopeli ki battery ki kam office everything minta kala long bet digital la constant use bet ki digital mo ki computer ki laptop so kini ki raise ki be emit na ki tu ki phone ni ki tu baro ki ta shisha ki ni ki kmat na kata kada kani ki digital eye strain ka tu ko use ki tu kala penlong I bre bikin nong dry eye is very common these days ro kani jing turkhang jing ki kmat because of this digital eye strain de te ki bre ki one happen complain ta ba turkhang ki kmat be ki mi umat ki kmat like ba ro hi ki yu ki ta de ka we ki ta ka we ki environment change ro mo mi yo shu ka ta kal air ka khoi ki te nang ta ki pam ki di ki mo ka ru kam baro ki ta ki effect hi te ki ta hi ka main complaint ki ta Ti apa pi ong dry eye, but kibri ki ong gidon dry eye andre kimi umat kat kamut di ka kata. dry eye means ka reflex not ka khamat ken ka reflex because kam ka duna ka tear production lani ka ta ka jing pen mi khamat ka khamat te man ta in response to that pade ka khamat ka le man produce excess ken hang ta ken ka sami pade Kasa terkong ki sa dai ki khaman ki sa Ti ka advise lani ka jingmut ba pilaban eye kibri bikin kin protect lani kin yadai ki khamat na gini ki dry eyes nang ta ki jipang ki bapher. Komiki kana te mo long lakat bala hingin avoid mo ikani ka digital mo ban use ki phones ki tablets limit ya ka time kin ki use mo encourage ki outdoors encourage ki bikin le kai bikin mo shabar rather than spending time but kini ki phone ki de namar ka tu long kumta kin mo ka cost ka kan yiki ka consider power ka khmat consider kam yik khmat no ang ke age ka bang rete te gitu ki bamla ban avoid pede kom ki battery ki office ki tre ki mo with computer works gitu te ngi dan kata ka rule ka bangi onga 20 rule arpo mo mod after every 20 minutes man ka arpo minute ngin relax ki khmat arpo second da ka ba focus na ka khmat jangi ha ka kanu ka object lani ka jaka ka balong arpo fit lani arpo phut mo te ngi la ban relax kom ta every 20 minutes kanang bangin long excessive use ki khamat kin long strain ki khamat ken te ka wai ro ngila ban use kini ki protective eyeglasses lani ki khamat ki balong eye protection mo kini ro ki dan ki blue protection blue ray protection UV protection ka baringi deng habangi ni lasung tho bangi haban use ngim la ban avoid ngim haban use be ki computer ngila ban pedan kam you can access let you know ki doctor body doctor khamat anything mo ngila ban prescribe kita kanang bakin protect ki khamat ni dry eye ki mo but shabar la da fi miro fi ban lat na kal air lat na kasngi UV damage mai ki khamat ni UV rays fi la ban deng ki sunglasses ki badan UV protection Okay. Ngaso tanat ban apa pi batai chipang ki eyeglasses but ban pong kini ki dark glasses na mariela diru nganda le chaban da thabakasi ngasmuto te bakadon ka eye strain te kumiengi ki bala kham san ka ta ngasiam ba kibun ki ba sedang ban complain bikidon cataract ti fila ban batai halo jong kata ka cataract kade ka tahi mangi ong kade ka age related change mo kade ka ba ka develop hi according to age namar ba suki ki khamat mo la expose ka to ki singi ki rays ki la damage ka to ka lens ken ki badan ha po ka khamat so cataract kade hi ka to ka jinglong nyong opacification of the lens lani ka ta ka jinglong jmut no jong ka to ka lens ka badan po khamat ken te ka nang he ka karta ka la nang jur ken mo ka ta ka cataract te dan pade long kade na ki jing stam mo ki badan diabetes ni ki badan hypertension ki badan mo ki jing stam kom kini pade kanang kloi no kani ka development jong ka cataract kamut ka kham develop no kham kloi karta ken te ki dan ro ki cataract ki ba develop ki khlong ro ki ba long nadu ki dang khai kala long hi congenital ka de na ka gene jong ki hi te ki develop kini cataract mo te cataract jing sha ka de ka ta ka reversible form of blindness lani ka ba nila ban penkot ya kamut ka ba reversible kamut nila ban penkot bala ban penkot mut kam dan problem katamu as long as bam dan jing stam ya ka khamat la no tang ka cataract ka tang shu penkot ya ka to ka lens ni penkot and then ni tap no ka lens ka ba khot artificial lens te kamut ka jing yo kan shai byang
Tinga kwah ban pensyai kata gawe gibreu kam tamoi gitu gibasa shiki nong kendong ki gibreu bonsin ki shapting bhaban ong tang sudan kata ka ketrak tang ong ban sumar ka khmat namar kitan ka jing shapting ki ba yo ni ot ya ka khmat jong ki ni sei ka khmat jong ki e mo ndre kam dan gom kata ka ke dei tang khandiat ni spen khoi e to lens badan hapo da la de pen khoi ni thap da ka lens ka bathamai ti kam dei ro ka major operation dei ro ba mo ka dei ka tang ka minor operation jing shale ka dei ka daily care daily OPD be kum to mde hi ban sam da dan kam hi ke jing sham sa hoi ni sipun khoi and then in the evening la ban le then the next day is a chan te ka ta hi te ka long kim di ki men chap ting namar ha jaka ngai ipon ba ki nong ka dong ki e be kum to ten de ki la temen ki la long disable hab yalam happen bam happen di hab yalam small le chama le irum na so te ya ka e ka bangi la mo ban pen khoi e ka bangi la ban reverse byang ban yo i byang ga jing yo i te long ka ta ke nong mde ben chep ting de mo ban chap tiang ha namar ba ki pun ki ba ngala dep operate ki ba long ki comment ba mo ha ba shwa ba kin operate mi i shu long bala ka ni ban ka ke khmat mo ga jing dom ban yo i e tin dala dep operate pedin de kila yo i ka no ga jing comment ha ki de ban yo i byang sa sin ti kom ta hi ki jing pa jong aro ka long ta hi ki primo kim de ban chap ting kan ba yo ka ta ka tra endre ki de ban wan sa khmat ha ba ki sngo du na jing i ban yo kan pen kho ya ka por ba byang kan kidi ban don ka jing shania ka jing sumar gimde ban perkhat ban shapting namanga ji snoh bun ki bon nong kendong watang ban chim snam ru kyong hap habali kli ne ki kini girang ba la ni kinong yalam ti kawan ka tu ka jinget ka barim te ka jinget be kilong hoi ngala ban su thu kat e ka jing chim snam kat e ka jing puit kalong ka balong jeliu kata kata handrei mentang ila ya ka perthai start pat kat bangi yo ka jing sumar ni di ben pedang bat kan long kai ika bala ban pen phere ka jing imte de ko mopi omovi ki mat la no kani ka di ka reversible it's reversible damage kata kamut kabala ban le irreversible kamut mla le issue abawan ka jing mat la ka bata komwai pat mla le issue tingila hapshu pedang no komta ne ya ka bangi dang la ban pen bai ti ngakar pat iki nong ngap iki ka podcast ru biki kloi ban le chiki doktor gi hapia kalong muki ong ka ktin pareng two-way street lani ka jinge khuble ka di ha padeng atli ki ktm ti tik nilaya kran ko mga ong meneng inumla bani kran than sipanggi ni subject number ba watang ka ka specialty ka bon ki ibaro but kani ka jinge kran jungi kalong tang bangi kta ki mat ki bokongsan ti kaptu ngila ikran sipang ka khmat sipang ka bniat sipang ka ear, nose and throat ngala ashu kta khndia chipang ka cancer mangai I bamenta kadikani ka knyang bampong kala nangroi bat ba Lada ngilong kibri ki balong ki bam adkar ki lareng ngilong kibri ki basentan hakabam kadi ti kini ki jingpang kin nangroi ken ti ngamut pachukli phi hakar liang jo kabam ka ei ka ba kibri ki la ban le ba kinyo ki bniat ki babha ka khmat ka babha ka nginum don kanu jingpang ha ka shkor ni ka kmut le ni ka ki pdot jingimo te kan ka dur phi la ban batai ki breu jo ka di ka jilla kalian ka bam te ong mo kum baju ong hin do men chwaru mo por bam bha ki chur ngam bam bha ki so mo ki so ro kat bala ban afford ka bala mo ki yu di ban bam hi ki so bam ki chur ngam te on specifically ya ka khman te long ki shet kham ong mo ki ni ki chur bat ki so ki balong colorful ki ba kham bun ki bun rong ko patha mo so kan porno so kan por to nang ta mango sum so ping to mo ti ki chur kum ka jor ki belong colorful te lang green leafy vegetable ani ki chur ngam ro ki long ki don kam ba ken te nang ta ka dok ha ro ka don kam ha ma ka dok ha ka don omega fatty acid mo ka bangi ong to ka long don kam ba ka khman amar ba ka delay ka cataract ka pensuki ka development of cataract nang ta ki ni ki dry eyes ro ki ni ba don tin tor khong khmat ro long wi rap ha ken te dok ha ro ka de ka wi ka ba don kam ha ka bam ken ti ta hina kalian ka khmat te tina kalian ka bniat pada ka ek baki beri ki di ban bam ngila meneng ye kran chpang ka ek bak kim de ban bam nem ta ka e pada bagi de ban bam te kum ong doktor nafi hi te in general te ki jhor ki so hi bakham
kham kong san mo tambah ke nakabenta ka punya teh bam ha ki jingbam ki balong rich in calcium kum ki dairy products ta ka dot ki makhan ki cheese ki to ki kamera ba mai ha ban kham penduna ki ni ki bathiang ki jingbam ki badan shini shibon ki ni ki jingdi ro ki badan shini shibon ki tot ki bon ha ki jingta ai ko punya Mangakom kanong hikai ruai ne ngasi pet bahai ka rukom bam ki kena. Kawai ka jingdi bangam sya ki bikin di ka Coca-Cola, kini ki Sprite, kinu ki bikin ong belong carbonated, gitu ki ba daka kasingi ong kumno carbonated. Gitu ki balong soda ki balong soda o hakakten kasingi mdon namang mchangim jedon kini ki jingba. Ti ngamju sya ki bikin bam kitu nama ka klan pala ka sini, pat ngapet ya ka rendang kambahagan. The doctor peit ka ear, nose and throat ka shkor ka kmut bat ka rendang. The hakajing shemjung pi ka ka bam ka bagi di ban bam bahan benta kini ki bynta. Ban bam bahan ka bynta jong ka shkor ka khmut ka rendang te kham don hira Ngafai ka ju ko maki ong kini. ka ju hi overall hi marang specific ka jing stom ka balang tang nakaliang ka bam ya ka khmut ka shkor ka rendang te kham duna hi like nyor ka jing stom bampong. Te light na ka jing stom bampong ka de ka ba ki jing bagi kindu ki briu hakeni ka liang ENT. Like what are the other challenges? Kawai te kadi manong no namara po hospital jungi ni ki patient ki bangi kham yo mo ki basa kini ki Shillong ki ba kham jangai no ki bere ki basa po Shillong bon ki wan sha shela na sha moksun ram na nokston na mairang te le si kawai ka ba ki sham jingai kadi tang ban poi hospital ru namar ba teng kasni kusurok teng kalir kumyo ti long kapor ko anang dir ken ka bikin poi hospital ru le si akani ka jurba ni ka jingtheng kalim he kini kisim ta ti kita hai ki Nongpang jungi ti kadani par ka jingye pher no ka comparative difference mo bring gini ki Nongpang ki basa po ri hani po Shillong bar ki ba wan na shabar ka jing bangi ju kham shem ka dei ba namar ba ki kham jangai le se ki kham slam ye ki ban poi sha hospital ti namar ba ka kham slam kamut ba ka jing stom ki ru ka kham jur ti kat ba kin poi shbo ki de ban poi ka sisi ki shimpon ko tu lai si ti kat manang jur ka jing stom pat kamut ba ka jing smaru ka kham slam ti kamut ba ka jing thia hospital ru ka kham slam ti ka ta pa ka pun khiano ya ka jing siu jing tra ka por ba ki di ban mi ken Hindi ki basa sorpat namar ba ki jan ma ka kali ki eru kim da shem jing ethan te ka sngi bi ki don jing stom nar bi kla poi wood te ka mur ka jing smar ka khamploi ban thia hospital slam lum da don kam ka mur ka jing lot jing sep lo la kham duna te ki ta ki ba ni mo ba ka ta ba ka don ka jing pher mo ki Nongpang ki bawan kam na jangai mar ki ba don hani ha jan Ti ki jingpang ki ba ki kendu ki de hakapang ka shkor ne ka liang jong ka kmut ne ka liang jong rendang kani ka banong ka jing stom shkor te ki bon hi ki bawan ki bawang ba mi no po shkor le mi suit shkor ta di ka ki bang ngala yi ba ki unis nem ngala play ni ka department ti te na kaliang jong ka kmut pat ki bon ma ki bio ni ka jing stom sinus yes set big ka kmut ki ong ba ka set ka kmut baro sisngi min me education jing man ring min sim ka tha so klik tha ka dut khmat sendria ru tang sula stang sendria kam kuchu ta ro di ka bang yi ba ka ni ka ikani ka jing stom ding ba khmut rendang te ki khna bun sing ni ki bu stom konsil rang ba te ka ri be ka jing stom bampang ti iki kena ki badon tonsil pi I advise kum no namar nga ibon ki klung ki pep school ne ki mla ban le chen mo no namar ba ki kheshit nam taw tonsil ti ka advise ba pin ai ki me ba ki
Kat bala kiri ban kumta mah kawan yang sekabam hi healthy diet mah bam ki so bam ki chur te laj ngan kata bam ki jing bam ki bala ban tei bai kemet ba arte ki teng teng ki don hi ki khna ba lada ki bam ki jing bam ki ba kham long de tha ki de tha ki don ki ba khata hi ki yo hi jing stom rendang rei kam dei rei baro ni ki don ni kendiat sa kita hi ki ba kham hi ke Ti doktor nam ta ka shkor ngai I ka ta ka main complaint mo ka de bagi beri ki ong bagi mi nang ta ki pen khoi shkor hakale ka pen khoi shkor ki di ban le da ka en manga iting teng ki sim kat ka bagi lap ki sim di ki pin ki sim di ki clip habde ngi di ki shabi kali ru ki ya tunduk shkor te fin ong kom no doktor lo kata kum doktor ba peit ka shkor mo ke ki ba ngi thu ba kani ka shkor singi ubrei ula tei ha kata ka we mo ba kani ka ikor bran po skole ka di ban mi hi sebar kam de re ni bang li ban tendung de te ka to ka jing pendon kam uni u irbat mo man balep sum ban tendung spok ka to le kalong ka basni na mar ba ka to ka ikor ka badi ban mi sebar kadang yele ban mi sebar ma ngi pang ina khnyat ban sepo te kata adik we te nga ya ki Nongpang ki bawan mo ki bawan ba ong ba in khoi kum no I khon jaka kamla ban khoi na mar umsa ingsa amdan kam ro man ita ki ka to ka pami sobar nyat bitang itu bumi na bar da fis ngo bakal aset palat bakapun te ki don ki dawai ki bala ban penjau ku to pa ka pen no itu ka kor kan semi sebar da ki don begitu ki bakal ku mau ma ki bon hikum gitu itu tingi ong ki wan bis hospital ngin sapet pami nomor ngila ban penon kam da kini ki mikroskop ngayo ban pet bai ka ksing kolong kumno ngala ban pen ski tidale kom tapat ka kani ka jingmen saw ka kham tu nak ti doktor ngi lai kran kendiat sipang ka jingpet kini ki mobile phone nang ta ki computer ki ne te ka we ka banga I ki khna samla menta ki si phong ba gin ki headphones ti katse bale ha bade finde kran ru mi asngong shu ki shong motorbike ru ki la phong ti ki headphones ki le chi ki phong headphones no kata ki si le ki concert teng teng ale ki concert ju ki nga so ma kam takash ko janga kam long shu ti pin ong kom no pan ka to kam har sing shai ki skor ka to kam har mar kat ba finang yo kata ka jing saw ma ka bajur ba ka yo man la ka pot ka khata kita ki ina hair cells ki bangi khot po skor ka khata ki bat kat nang ya ki stem kata ka jing tolot jong kini ki thiet jong ka skor kan nang hair kawamut ba there is a chance of early hearing loss ki beri te kat bala ngi di ban pyrshang ban num ya beteng kini kita ki padong ban deng bi ki headphone seni ban attend than ki concert ki basawa plat do kata ban pyrshang ban preserve ya ta hearing jungi te ngasi pe ikini ki baterai welding ki baterai chemistry nganda kli ki ble film pong ki amaf ki ongim jumelen te kitur ngatra ki don ka jingma Jui, kawan bicara kan noise induced hearing loss yang syukar. Okay. Te dapi sumar kumi ki beri ki bladon hearing loss kadon em kemenengi crunch pangka reversible condition mo te kani kalong reversible ne amla le issue. Dapat sisian belak kata you thiet em kala jingiakren ban ong manchu air dawai bahkan penklan yang you thiet deng bak syukar kan. Te ka we kalar ki tang ban bono da kini ki kor gitu ki hearing aid sing syut khatem tang ke tu hi ka bala ban pen ki no khandiat ya kata ka borjing snoh kata ka de ya ki rang ba ki khna ki boyo kini ka noise induced hearing loss lene ki boyo kini ka ya kani ka age related hearing loss yung na te don pat ru kini ki khlung ma ki brang sukha ki bangla le kini ka hearing screening ma khat ui kidan pat maki ki pana do podang red kim yo snow i test po badi si banai po badi lai banai po nik lai lai kumi kiru bala test si test ka pa ba umdan kim la ban yo snow te kumi ki pat kalat ka bangi la ban le ka de something called cochlear implants cochlear implants ki de kita ki kor ki ba haban le beda ka surgery ka bahe dan kamru ki hospital ki center ki bala tebet ma ki bala he ma
operation kam dera ka ka buduna ma kadi ka khamram Kaba kamrem. poi di ki khat ar lak ki spo lak khat saw khat san lak te kita kan kilapan implant be kita ka hearing aid po kata ka cochlear implant po skor te hadien kata pat dan kam so ban penut por ban eye counseling hapan hikai ki kumno ban kin man nadu parang red kim yo snoh tamo hapan hikai ki kumno bakin lapan adjust kita ki ken kadi ki ka ba simpor ba investment is quite a lot time money simpor bit ki snem san snem te ilong na kumta Te doktor ngi yo sngewbha ki beri menta gidon ki smart card mo. Ti ki tip ru bang gidon ka MHIS. Te le si filaban batai kin dia alo jong kata. okay kani ka MHIS ka ba de ka mega health insurance scheme mo kade kata ka scheme ba niyo na ka government of Meghalaya ka ba itrelang bat ka ni ka government of India ti kata ka irap pan pinsting ya kani ki jingsio jong ko bil ya ki Nongpang te don kam ban register iladi ban ai kerteng iladi ka yeng sem ha kani ka MHIS Hai filaban ai keting ele. kita ki don menta pila ban ai lang ki hospital ki don ki MHIS counter ne pila ban ki video ha kisnong kita harkin se irap fi te don kam lang man register bat ya ka Aadhaar card te bro tri ka smart MHIS card bakani ka Aadhaar card ki don kam ban don krang bangi yo ban avail kani ka package jong kani ka MHIS Tik eke jingya pair ha padang ka MHIS card but ka smart card. kadi ka ju Kadi ka ju, si ong mangi kham khot kata ka smart card po hospital ki don ki ba khot MHIS te ka irap kumno ka kadon kini ki jong long ki jong ki department ki don ki jong kita ki package kata pat ka shong ma bukan IV we nuksa sibo idon i Nongpang i bawan shangai bang pang rendang ti bang ada peit itai Nongpang ala bai dan jing stom tonsil te ka jing smart bang ai ka di ka operation ma tonsillectomy ngi khat hadien mang ada ble ta ka operation Lada itai Nongpang idon kani ka MHIS berkani ka Aadhaar card ila apply ti sibo ka bil jung i ka poi kumba lai po jari te ka MHIS par kale kumno kadon kita ki specific departments but ki specific package ya ki jing stom ki ba per te ya kani ka tonsillectomy ka ala ban yirap ya kani ka jing siu du khalai hajar san spa ka bamut ban kani ka lai po hajar tingka jung ka bil jing tai patient khalai hajar san spa ala siu daka MHIS Kala erap shibun. hai ka ba tampat la pendapat di patient te komta kan ki jing stom ki ba per ki don ki jong ki package ki don ki ba kham yo jing rap ki don ba kham dunar Ti ka don ne em ka kenja website ne ka ka balaban batai ka ba ye ki Nongpang kum ki jingpang ayu ka ki kethup lang kata la kham ban ong nomor ki kata ki detail sing ta ki package ki non ki hospital along for the public thing hadu mentang apa dia you lesi yo kadan ngam ta dim ha apan pyrshang peit to ko website ba hadu mata tang i ba ki don ya ki hospital ki department bikin tingin numtip hadu bangin la let kli be ni ki public hospital ki don haman ki hospital ki don ki MHIS help counter ma sab ni kli hang to pen kin sabatai sha kin pen check kin pen peit bniat kin sabatai pen ti doktor ngamtip haka jing yo sngau jang hanga ibun ki brio kam tam shanong kendong kidang septi ki kani ka Aadhaar card ti dena kata kada kim tre ban le kani ka smart card ru ti pin pensilur kum no iki nong sngau jingi kata te hoi ka kani ka Aadhaar card kam dan jingi de e mo ba ta ka jing shapting ba bunsin lesi ki brio ki tieng namar ba ki ong bio de u tomarat setan marat klau te ngasukwa ban pensilur ya ki pajba mo ba ya let ban ya ai kerteng ban ya register ya ladi ya ki longing long sem jong phi bat kani ka MHIS ka bat ka Aadhaar card kadang ba lada la poi yo poi kata ka por badan kaman ai jing smart kani kala ban yirap sisa ban pinsting sisa ya kata ka jinglut jingsiu jong phi ha ki bil ka ka jingsiu jong ni ka jing smart ti ngatrai nginum la su beteng palat nakabangil ale menta tangkawi kabang ako ban biang kalong ba ya baro ingi ki pasngap ini ke podcast ngin long
kiba aingo yu blei na benta ka koi ka khia ka bangidon namar ba lada don jingduna tang ha ka bniat le ha ka khmat le ka shkor ne kanu ko benta jong kamet kanu ka jing saja ti kat bangidon don ka jing sha jing koi banginum shim sting lani kumuki on ka pareng we will not take it for granted ti ka jing kerpat jongar kalong ye ki basmo ye kani ka podcast begini no senyang lang nam ta ka po patient fund ti ngatip ba mapi kumki doktor ka mission hospital pi kendo bon ba ki Nongpang ki beduk namar ngar ngala sumar di ki pa bat ngalej ba ki government hospital bat ngasi pangnot bani i ki bre ki bamla ban siu ki bil teng ki la perkhat ban le no sieng namar kim sula syo ban beteng wala teng kalat ka bai sumar ro ndai tang namar bagi haban sieng kalong ka ka ba adu ti ka jingker pat jonga kalong ba ni no senyang lang baro ladang imla sibun ro kendian mangangai kumba ujisu kyrkhu ya utu ba ai tiki yukpu bat pdot kha Blei ula ban benroi shushu ti nga di jing pyrshang baret mapir da kapor ba pila ai bat pi sumar kini Nongpang Blei Un kyrkhu yu pi bat ngangai ba in saya beteng pada kini ki podcast bat gin yo ban ya sam lem pa ki bri kumno beginu macam sting bat lara ki don kam kanu ka jingiarap begin let chen shiki doktor shiki hospital kinya tre lang kinya sultho lang om kin wan da kala adir kapor bat kin ben snow ki jing jong ki haki bri ki bniat ye kani ti khuble shibun ye baro Blei Un kyrkhu